Inya duai kukpa sngewbha Pdeng ni aingu eme na mentag ni kapor try bamela iPad ni session bangin yo ban penlong ni Bible study jong ka Balang a try ni aingu eme bamela lam ni kini ki tayo ki blalet hakabang ila yo ban puli khambania sifang ka jingduai bada try bangina penkut ya kini ka bynta bede ka jingduai bynta ka sengi kenrat nginya sedang ban puli pat ya ka gospel Ioannis banyat lemba kini ka gospel tersitar kenrat ni dekarpat ime tu isnei ban Kyrkhu ingi abangi puli ktien jome bangin mat ya ka jing pensai ka jome lemba mensem khot hi ya ki ki bakodor ki ba Ioannis usyakri ujongme way ni ki senran apostol jong try Jesu ula tho igani ka gospel daga jingelam semu jome kenrat haki sngi ki jinglong teman ki jong try to isne ban Kyrkhu way pi way na Pdeng jongi ki be dan bynta hakani ka por ban puli ni ka gospel but kituru try ki ban sesngap demba ka YouTube channel jong ka Balang atau sngo ko pai kini ki jingkerpat ni pani kini keteng Jesus Christ amen tengi Pdeng so bahai fi baro ki bai dan kini ka por yang mani but kumjuru ya fi baro ki ba ya sngap ya kini ka Bible study demba ka YouTube channel jong ka Balang te mentah sengi ngin ya sedang ya kejing puli jongi ya ka gospel Ioannis te kanlong kejing persiang kalian junga ben benia kat bala but let's say lada fi don kam ya kani ikini kijing tip ki bangin sanang ya kran sisu tersitar ki wepat ki Bible study ngangit kanlong kejing rap ru hakaba fi wat jing tip ya kani gospel teng ba fi pen kre ya ka sermon na ka bynta kano kejing kran jung fi lani ka bede but kejing kran subject lani kano ka Phang ka bede but kani ka gospel te ngini pet chwai ka Jinglamphrang sifang kani ka gospel ngini pat sedang bet na basdang na ka lenong baningkong ka khot baningkong la ka jing sha ka long ka balong kerpang ka balong phla ba ka jing sedang jo kani ka gospel te unong tho jo kani ka gospel ru long ba phla ke bagani ka gospel ka thu yingi ru ka long ka bakham kerpang ka bakham phla tangamlat ban ong ya kata ka khot ka baningkong de tang kani ka khot ka bay stream but ka khot ka baningkong ha ka bay de but ka jing penlong ya ka perthai ha ka jing penlong ya ka perthai u BLEI u ai ya ka jingkran jung u ka lengbau Moses ban yathu daga baong ha ka ba menengkong the pit ke gospel heka kitab Genesis mo kelenong ke baningkong ke dekat baningkong ha ke baningkong u BLEI ula thau ya ke baning bat ya ke khendo jadi tangkani ru ke kitab ha ke Bible kani ke gospel Ioannis ke basdang ha ke juk gurukom ha ke baningkong ula danu ktien baru tau ktien ula dan baru BLEI baru tau ktien ulalong BLEI Genesis ru kran sifang BLEI bon thau ya ka baneng bat ka khando hangni ru kran sifang BLEI haga jingwan long brio jung u try Jesu uktien ka bamut yu try Jesu ngin sei I kita te ka Jinglamphrang khandiat sisu pan ka ba ya de bagani kumbangitip dan bero southly ki gospel asrai fi kan mau mo to tho yu kini gospel sifang jung no tho sifang try Jesu dei te haba manu ki kwa ban tho ya ka jing im jong no don girong tho sibo ki kwa ban tho sifang weu breu ha ya ka jing im jong weu breu kla ban dei na ka lyang jong ka jing im jong u kum u kpa dan e kum u man u para ka yang kesam dan pat ki besu bai I ya ka jing im jong uta
nakaliang jong ka jing tre jong mo ka kam ka jam la bandai khamtam kini ki break bala khampau nam kum ki statesman mo ki nong sanchar bat ki we don ki baju tho jing tho phang jong ki ni ong ka English ka biography te mla ban tho lut ndre ki tho na ki phang la ki jong don ki ba tho baki pe yo tau brio baki tho na ka liang jong ka jinglong jong ki don bat ki ba tho ki ba pe yo na ka liang jong ka jing ye dei jong ha ka emlang ka salang kumunong yelam ha emlang salang lani mtak tar te kata ka dei ker komi I jong kinong tho shephang jong no baki tho tikini ki sau ngut ki senran ki jong try Jesu ki bah ka pharang ki ong the four evangelists ha ka jing tho jong ki ka jing im try Jesu ki I nanan la ka jong ka phang but kita ki phang ki dei ki bala don lupa ha ka testament ka barim pa ya tho shephang ka ei bo Jesu ulong la ni ule kat kum ki jing thu lupa Matthews I try Jesu kum usim bolawan banlong usim today how Matthews ru bangi shim ki babun ki jaka shephang try Jesu bukran shephang ju kum usim kat ba Markus ban ukam kedau shephang try Jesu ya ka phang kumu brio ya ka jingem jong try Jesu kumu brio tingi tip u try Jesu lawan nong brio sekani ka percaya deu u Ioannis ru bada tho shai kata bo lawan nong brio laki wiki tho shephang ka jingkha yu ndeu Ioannis ong bo lawan ban nong brio lani ula kenja do te u Lukas pan u tho shephang try Jesu nakanu ka phang utho ashpang try Jesu na ka phang kum usakri jong BLEI ubawan ru ban sakri yangi da ke jing IT jong ban penemingi la thu lupa shafang jong ha ka kitab Isaiah da fi puli kal nong ban ru huai kiwe kal nong ru shafang tau sakri bo BLEI la pan khre kat bau Ioannis pan utho ishpang jong try Jesu na ka wei pat ka phang ka baki wei ki to ki laingot ki khlam tho berkata kalong shifang jong u ku mu khonu BLEI but Messiah hoi kedan ka jing mention hang ni hang tai do Matthews lani do Lucas ru shifang try Jesu ku mu khon jong BLEI ndrei dei u Ioannis u batho bnia e kata bo try Jesu ulong khon jong BLEI baru deu Christ dan eu Messiah. Tiga tahun kadai ka Jinglamphrang jong ni gospel tengin lada pipet haka lenong ka barpo jong ni ka gospel Ioannis. Ketua khot ka balai po life way Ioannis arpo dekat life way try pilih alam deh ta kaum gumno te bon ro kiwe ki dang u Jesu la le hikmat ki senran jong u ya ki bom shim la tho akani ka kitab nre la tho ya kini ki ru ba phinyo ngai bo Jesu ulong utau Christ u khonu BLEI bat ba dengan pinyo ke jing em haka kerteng jong u kata kadai ke jing tho jong Ioannis ikani gospel ba u dan kata ke jing kerman bana gani ke jing tho sifang try Jesu kito giban puli kinda yo bandangen bo Jesu de khon jong BLEI bodu de Christ mo to ti ke jing phla jong kani ke gospel ke don hang ta ke jing phla jong ni gospel ba kat ki bala puli kani ke gospel ki ba puli sisa kemut ki ba puli banda yo sisa ke jing mot jong ka kata ye ki ngai la di simat teng nado banga puli kani ke gospel ngasa suthu sisa ye ke jing de jonga bodu try Jesu hoi ha ki we gospel ni puli fang ki
ki kamba ki jong try Jesu ki ki bau lale ki bau keren ru la record ndri de hakani gospel ba ngila ban ye kendo yu try Jesu kebalong khamjeliu kebalong markhmat batu te de nado banga puli kani gospel banga mat ye kata ke jing de ke basisya bot try Jesu mo te don ki bang nyimpat pediang lani nyimpat tips Phang try Jesu day nangila puli kani gospel kan challenging habo try Jesu kam kani gospel bo ulong ke jingsai jong perthai jingsai jong perthai te kita ki bompat puli bahai gospel kedon ke jing ki khamtam ki ba khamsane a ke jing start jong ni ke perthai mo ten rein nangila puli bania ni syam sisa budai mu utau jingsai jong ke perthai tati Pdeng kani gospel ru bangi yo ya ke jing tip ke basai kedar kiwe kim sim tho hoi ha ke testament ke berim Isaiah tu tho berkai kata kalong ba ublei ulong ubom la bani i dan menuru banlet show blei daladi to finapit ia kal nong ke baning kong ke khot ke bakhat phra ke tu gospel Ioannis ongomno amdan menuru balayo iyo blei menuru pim mla ban iyo blei mla ban it kabomat niru ban itho iyo blei dalade ong ne menuru tikini kidi kijing tip ki ba mayan bha ki ba Ioannis uai bangi ngin tip ta tinrai kini gospel ke yatho pat Phang ta ubla iyo blei but ubawan ru ban pen iyo blei hangi hagatu keju ke khot ke bakhat phra ke Pdeng gumno kong utau khun bala khamar wei ubalong ha ka sedam kpa uhi ulapan pau yu tege tho yu kani ke khot bo try Jesu udan hau kpa kamut udan dekat bad ublei kpa jungi but they try Jesu ubuan ban pen pau yu ublei kpa hangi te dapi puli kalau nong bakhat sau ke dekat ke ban kendai Ioannis kat sau kendai ujisu uyatho hau ngalalong slam kata bat phi bat mempat la itu yenga ko Philip jar bola yo yenga ulo yo yo tau kpa tapi hangni nangni ngi sutho bangi ki bre ki bamla bani yo blei abi krenis Phang blei kpa Jesu peniolat yang ngai phi bangini yo blei kpa ni kumno yo blei da ka bangi yo Jesu kisenran to ki be ju umar khmat na ka jing wanlong bre ju mangam phi ngila ban yo Jesu da ka mansim da ka donot jungi ngila ban yo te kata ka dei kebau Jesu le kelong bawan ban pen pau hangi yo blei kemut bangila ban yo blei kpau long bakumno namar fi kani kami nei je kran da fi puli to ka khot baswa khot bopra u Philip ulong u ko trai to pen yo tau kpa hangi te kala biang yengi kata kade jing kwa jong Philip kwa ban yo blei kpa te kata kade jing thrang bani yo blei phim pat yalam ne ke khot dong phidon kot ba ta
Tu kejing terang tam ni leh sab syam ni leh nai pat ta sawat hadin ud khot marfinum ya sngo pat kejing batai ke budan kam ta te kejing terang kejong ni ki breu kalau begini iyo BLEI tenrei tu de khot bakat pra ko bangimla ban iyo BLEI ladi ne utrai jisu pat abo one benda you one ban pen pau hangi yo BLEI yo kapa jung yo bhamening tiang tu de khot bakhandai ngi la puli wong la da mele itho yenga mele itho yo kapa mo yo yenga jar ubla yo yenga ula yo yo tau kapa kumta bangila ban yo BLEI wat la haga jingsha dalade kum ki breu ngimla ban yo BLEI tegani gede jing syam ka basisha jong barok ki balanget hau jisu bagi syam badu BLEI berkumta kila ban ong yo BLEI kim syong bet BLEI rekila ban khot kopa BLEI namar kile syam yo tra jisu berkumta kile syam yo kopa tilada himpat syam kamodang dan kam ban puli bha ya gini kijing keren jong tra jisu khnang ba pinyo bandai syam sisa yo BLEI kopa lingbau tra jisu pi ke jinget kustan kamdei ke basyong nganget ndrei ke dei ke badanget bau jisu ulong khon BLEI mo to kini ke dei ke bau Ioannis upersyang ban tho but ha ke jing tho jong Ioannis ke ni gospel kila bon ki bebenia bha ten rei to kum ka jing lamprang impat poi hi se ke benta ki bebenia nin sapoi pat nin la puli ke wei hadin ke wei ke khot mentangi dang ya kelum syas ni pet kelum ke gospel Ioannis mo nang ta dan ro ki breu ki banda kila puli ki de ki breu ki bomda dan than kata ka keban sunget kloi kum to ki de ki breu ki belong logical bha ki belong scientific bha te nam puli benya akim nget to we ni ki breu boleh linguist bola sene au kum we ni ki banya dan benta ka ban penbet ikinu jing bakla translation ya kani gospel wong nangalade puli ngasngewbha pleng nganang khamduna sisu pleng ke jing tip sifang try jisu nagani gospel kabumut ma da ka puli kani gospel ulap sibon ke sifang try jisu sifang BLEI kiba umut dari ala dia mensyua bula tibah tenre dah kecing puli kini ke gospel ulap ki kiba perla kiba la kata ke jing im jong hado kata-kata bau ong ba ngatip kebangalap mengade tangi khandiat tangi iwei benta jong kawa ba no sebut ketut kawa ke bahek mo ulap tangi iwei benta jong kawa ba wang dang bun ki bangadang di benwat tenrei ngai ngo yu BLEI bekat bangala puliru kala biang nga kejingim jonga ba ngan siwang bet bangala nget ho try jisu bangala yo ye kejingim bom jukut kata ka bakham kongsan wo ye kejingim jong ti kata ka dei ka kongsan yang ai phiru kammentoi bangin yo jing tip sibun nada ngila puli ke bible ni puli ni gospel ngimpat syam pat yo jisu ngimpat yo ye kejingim bom jukut ke baulawan ban ai ngi teu Ioannis uthoro igi sithi artli lightly ke sithi beningkong ba ar balai badah ke sithi ke beningkong ka weni gitu khot wong uta ubadan ukhun ka bomot udan ukhun BLEI hu udan ke jingim lani ke jingim bom jukut tapi kata ke ding tau bekat ubu puli ni gospel haka bekut unget bau jisu de ukhun jong BLEI unget bau jisu de Messiah dan de Christ mut iu kata bau de ubala sle jong BLEI ban penim ki breu badru unyo halade ya kejing imbom jukut ta kede kejing tau jong Ioannis bu tho ini gospel te kiwi ki gospel ko mangila omana ki thu kiwi pat ki benta
kiba bania hot namar puli gospel Matthias bon kiba bania bu tho I kamba utro Yesu bat kiwi ha gospel Ioannis finamlap si bon ki kamba dan rei kidon kiba kerpang kiba Ioannis utho kiba dei kiba record tamu upan kum kejing pen kelawan ya ka pikan mau haka jing thu Phang kejing khwai song kurim hakana Galilea kiwi kinong tho ki khlam tho bat kani kadai ka kamba ka beningkong jong try Jesu te ngiyo no Ioannis tu Ioannis tho hot ya kiwi kum tho kiwi kejing besai kisan hajar tho tamba sibon kum tho maki kan ba yi kejing kran ki jong try Jesu pat Phang iladi ni shim babun tam kejing kran try Jesu Phang iladi de gospel Ioannis takadau ada fikwa ban itu sisya utra Jesu dan kam ban puli ya gospel Ioannis tang kabu ya keren bagi senran hakapor jong kejing khawai utrai ke beningkong do atrangi kan mau mo swa bun ai tira de ban sa sanafna ongi ki senran bandet hak tuka yeng kebedan utrai kinlap ya bala penbiang gigi mo bakin rung tu ban pen kre kejing khawai kejing try hang tu ukran sibun kinong tho gospel jong Matthias Lukas Markus ki tho betik ya katu kejing sam kejong utrai Jesu yo kupu bat ya kawan buong keni kalong kejutang ke batmai mo da ka snam jonga te wong kini kalong kemet junga yu kupu bepenluet na bynta ki pop ki jongi tiki tho kata katba Ioannis utho I jingkanan jong try Jesu ha katu kapor ka beteng lai sautli kilenong bakhat sau khat san kan riu kan nyu jong ka gospel Ioannis kadai ka bo try Jesu kren ha kapor jong ka jingkhwai try kidi kijing kai kijing kren de tho Matthias ula tho kijing kren bajrong kata kadai kijing thu khana lo lom den rei kani pat kalong dakamwe de kani ka gospel ka kren Phang kijing kwa jong uble ban ai ngi kijing bom jukun ba bangin long ki khun ki jong uble ukpau lo pen khre ka yeng habneng ka yeng jong ipa bangi dwai ko jingwa jungi mo ulapan kre ka yeng happening but khot ya baro ban long ki khun jong kumno bangi la ban long ki khun jong da ka bangi nget how try Jesu tu de Ioannis bong kata kiwe kem sim tho Phang kata ka jing thmu blei ban long ngi ki khun blei pi pule ka to ka nong baning kong tau sila ban pek ngasai nong baning kong kham sup bani wat ketu ke khot ke bakhat ar gospel Ioannis ke nong baning kong ke khot ke bakhat ar nrei kat ki bala Pdeng yu hakita ulai bor ban long ki khunu blai kata hakita ki banget ke kerteng jungu ki bala kha na ka snam limni na ka mon gado limni na ka mon ubriu nrei nau blai tingi hang ni ba kadan kejing dei bat kejing kum sikhon si kapa hapeng jungi bat ublai habang inget yu try Jesu habangi Pdeng yu nginget hu lai boringi lai ngi tak ikhtiar bangin long ki khun jong blai kamut kat bompat nget yu try Jesu empat dan hok ban long ki khun blai mo TV ong ni tu khot bakhat lai mdei bakha nagasnam ni nakamon kado ni nakamon ubri ngin sepet bini kata nrei no blei kani kata ka jingkha ka barsin bah bangalangit utra Jesu ngamat ya ka jingkha pat la ni ka jingkha arsin ban nang ta ngayo ka hok banong iwe ni ki khun jong blei te kat kata kejing pen kre kejong blei namaru deu blei jungi ukpa jungi bah pening uba sngewbha babaro mangi ne badan selak ndo nginlong ki khun jung
tin re ka shong ha ka jing jet jungi pan mo ta dangi jet ban nge yu trai su tangi nyo ban long ki khun blei re la dang nyim shim nge yu trai su tengim la ban long khun blei tikani ka gospel ka kren ru ya ki wei ki phang ho long nakar combo tho Ioannis ngi I ba kani ka gospel ukwa ban lani da kalong indirectly ro bangyong Ioannis lumba kani ka jing tho ni gospel u pensisya bala ban I tho yu blei hoi lumba ki jing kran hi jong trai su ba mangi ki brio ni la ban I tho yu blei ni la ban tips phang u blei Phang trai Jesu. Kadwa kidon kita kino hikai nadu kitu ki por ki kadai ka kenja jing hikai ka ba ki ong dan Pdeng ki Greek bat ki wei te ki jiu ru bon ki brang Pdeng kata ki ong ba ubreu umla re ban pois ublei umla ban tips phang ublei namar ki bon than ki kerdan ki serta Pdeng ublei bat ki breu Tenre Ioannis daga ne ka jing tho ini gospel pensisya bangila ban itu marmet yu blei klam kono ki kita kilat kilenti ke bobon ban hablet su blei de betang dumba ka wei kilenti bat kata kalong daga bangit utrai su te but Ioannis ru tho hakani gospel ba Jesu de ublei mo dit mo u bo tho hoi ki hakiwi gospel ni I ya kata ye ka jing tho bo kran hu trai Jesu bo dan ka bor ka jong ublei ha ka por bo punkhia yu tu breu bo pangyap siliang bo wanra ki ti perlok jong tu ka jing thia mo tu trai Jesu punkhia kom no yu simong be tu yang tu le no wong yu ning kong yu tu breu munu bukan mau wong ku khun kunum tu lamap no yami yaki pop jong mi tim dan bala ban map yaki pop tang blei telung ba tu kamba ngi sung thu bo trai su ulong u blei bat ki wei da open impat haga jing haka jing sakri jong u ka bodan haka jing manlong bre jong u ni ka perthai kanungut ki bre ki bo pen im pan phikan mau laingot ka khna ka badai ka khun jong Jairus urang ba jong ka sinekop nang ta u khna ubre khun jong greu kin thai na nan nang ta u Lazarus u para bat ka Mary bat ka Martha mla ban pen impat yu brio na ka jingyap lam na de ublei tikitu ki de ki kamba bala record de ki weiru ki nong tho gospel den rei u Ioannis pan hagur kombo thom u ka de ba khamshon su yikata yika jing nong blei ka jong trai Jesu mo ti hakani ka khot ka meningkong hi ka bangi puli men wong gumno ha ka ba meningkong ladan uktien badu tau ktien uladan badu blei badu tau ktien ulalong blei tifi hoi simong da ka keteng trai Jesu ha ba meningkong ladan Jesu ong ktien dan ringi sun tho gumno bo de trai Jesu pipet ka khot ba khat sau ko ong gumno utau ktien te ula kenjado bat ula syongsa preng jongi ban ngila yo hengila yo khmi shanya ko borom jong u ka borom ka badakat ka jong u bala khamar we no kpa bala dam da ka jing ai bat ka jing sisa ong no tau ktien ulai ula kenja do kamot lawan long brio tengi te bon long brio de trai Jesu te ka bomot utau ktien bo ong de khot beningkong kren Phang trai Jesu te bo om no tu ka sentence ka balai de khot beningkong
baru tahu ketien ulalong BLEI. Mo. Ti haka meningkong ladon uktien, kabamat iyo, kabam meningkong kamat nabam jikut uni uktien ladan. Udan bat no bat BLEI. Bat udan ha uru Ka Jinglamphrang ulong BLEI. Tapi bun na gibriyo hakasin ka beningkong kimla ban digest nang banong no kimla ban kathai kata bo Jisu de BLEI. Ki Pdeng hoi bo Jisu de no hikai bo bha BLEI ki kamba bo hikai ki jingkai ki ba krau ki ba donjing de ba ki jing gibriyo. Ndrei ban Pdeng bo de BLEI ki jingan haba sedang. Ngai le diru ngadang kena hoi ngala alik Sunday school ngai dalam pui kapor ke bang pui kita bynta bo try Jisu ukam yang dia bo de BLEI ngasung khendiat dia kata. Tenrei nadu ka khot beningkong Ioannis long lupa. Ulalong BLEI. Te Ka Jinglong do jungi kum kibriyo kat bang empat itu try Jisu ka khanglat ngi ban de itu bo de sisau BLEI. Te wei bang ilangit sisiapan. Dengar ngamat ikata hadian mengalaklah ke bumut pleng sisa try Jisu de BLEI. Ndai tang bo uyap na gementa ki pop ki jonga ha ka ding phna umi pan ru deru BLEI. Hoi habangi Kyrkhu penwai ngi ong mo ka jing ai Jesus Christ bo try ka jing i ba ukpa BLEI ukpa lem ka jing slok mun sim khoi. Kabat tahu ya ki laingut hawe belong BLEI ukpa BLEI khun badu BLEI man sim khoi. Te ki shngewbha ya ki brio kat bakim pat nget ho try Jisu ka shngewbha bakin Pdeng bo BLEI ukpa BLEI. Ten rei ki don ki bajingan ban ong bo try Jisu de BLEI lani man sim khoi de BLEI. Na kata ka daw samiro segi jingkai bakla ki babon ki don ki kenhun kum ke Jehovah's Witness ki bom Pdeng bo try Jisu de BLEI. Ki bom Pdeng bo man sim khoi de BLEI. Te bat bon ki Kristan kisah syukur hakita ki jingkai. Te kidang don skiwi kan hunru ki behikai kum ta. Tingi dei ban syai bahai kani. Te ha ka bemeningkong da puli kitab Genesis BLEI wong kum no syua bon tau ya Adam. Wong tonginya tau ya brio ha ka dur ka jongi hi. Ka bapeni ya ka jingdon jong ki laingut hawe. Te ha kitab Genesis kalenong ka ba khatweiru habo BLEI wan pet ya ka jing sarong ka jong brio kamtam hapo ka jingelam jong Nimrod usiem basencha ta ka por dang dan tangoi ka jet brio perthaim padan sibun teli BLEI wong tong inya pen baklano ikitien jongki kabapen i bakidon kita ki laingut. Tihang ni gospel ni iya kataru bo Ioannis shon bhala ni emphasize bha ya Ka Jinglong BLEI ka jong try Jisu rengkat badu kupa rengkat badu mensim bakhoi. Habo try Jisu Ukraine Phang mensim bakhoi wong kami ngan pha afiu nong pentingan. Habangam don syu manga rengkat bat phi. Kelenong bakhat san kan ring ipudi gitu mu. Tibat wong uni mensim un penpau yang happy. Takamot mensim bakhoi komu BLEI uba the third person lani person ubalai haka Trinity lani haka laingut hawe. One ban penpau you try Jisu hangi kamot ngi you try Jisu da Ka Jingdon mensim bakhoi po jongi. Tela da mensim bakhoi ula ban ta kamot bo dei hiu BLEI. Habor batau ya ka perthai habasdang kitab Genesis mensim ulayat Pdeng ki khot ka ba lai ngatrai kitab Genesis kan mau basu sorry ka de ka ba ar ulaki badu mensim BLEI udaki halor ki tila da mensim de BLEI kanum la long bau mensim jong BLEI un ki halor ki mo
Tiga ni ke gospel ke jong Ioannis ke pen scam sisu hangi ia kata kejing long BLEI jong trai Jesu bo de we ni ki laingut balong BLEI ukpa BLEI khun BLEI mensim khut tiu Ioannis udah mano ngatrai ngi kan mau ha ngi kamtip Ioannis kumu senran jong trai Jesu mo ta te gitu gi senran kanungut bo khot Jesu ningkong baro sin bu khot ningkong ki kanungut baro ki dan kita ki baham kerpang hoi ningkong khot shwa arngut nang tu khot sa arngut dokter te mano kanungut baro gitu senran bo trai Jesu thung banlong ki senran jong ki apostol tong jam khat arngut telong bo Ioannis udai uba khamrit tam naki baro ki khat arngut hakarta mo hakarta denrei ubala Islam tam naki ni ki senran baro de Ioannis uim hadu khandai pusan snam balu thoi kini gospel ru haki por baula ya bhakarta badai tang Ioannis kat bala bantip na preng ki senran baro ubayap sup kum to khamdan jing pensitam ben u kham le kumno ushu yap sup ben kiwei ki senran la pensitam miki kumu Petrus la saknar phna yu da khongpong kumbi thu lu pau trai Jesu Phang jong u Marcus hey ngamot u Andrew ru lam kala ka dei kam dei da khongpong tam bolong ka dur jong ding phna bolong ka dur jong x penyang kumu x mo tigini kidei khndiat konsait ki jingtip ki bangi tip Phang Ioannis tu Ioannis udu khun jong weum to Zebedi trai kan mau mo tu dei si para bat no badu Jacob teng yong James and John haka English te haka kasing yong Jacob badu Ioannis tambah kidan arngut ne laingut ki Jacob Pdeng senran mo te we de Jacob khamrit we Jacob uba de blas khot ningkong na Pdeng ki bla khot ningkong te de Andrew bo long senran bot su Petrus bo sipara bot Andrew hadin kata utrai Jesu khot Ioannis baru Jacob sipara kat bakidang ya than yaki jar khoi dok kha tong dok kha mo kat bakidang repair ki kidan lang bot kupa jong ki Zebedi kekme jong Ioannis baru Jacob kade kata ka Salome ka weini ki kenthai ki baju syakri utrai Jesu menbau yalap keleng jong ke Galilea maka ka Mary nong Magdala ka Mary ka keme jong tau Jacob u khamrit baru tau Joseph ki buat yo utrai Jesu bat kiwi ru kenthai hakapor boleh se Jerusalem ki pet yo hakapor bu sya sanar phna bat kiai beteng pat ban syakri yu tu trai Jesu shwa bon IT la de halor kedeng phna shwa bon klat atan u khot Ukraine Ioannis bat dia ke Mary hey ka sorry ke Ukraine ho Ioannis bat dia ke Mary ke kemi jong mo wong Ioannis hakmi ke kemi jong me wong ya ka Mary ke kemi utrai Jesu hakmi ukhon jong pha tibat la yathu ba ka Mary ke kemi utrai Jesu hadin ba la yap la mi pat utrai Jesu kala litsa badu Ioannis ulas sumareka hadu bakan daklat khat san snam kadang im hadin ke jing sa na phnai utrai Jesu bad ulas sumaru Ioannis ka hadu bakan daklat latip ru Ioannis kumutau senran ubo Jesu namar BLEI bo kedan ke jing khamjan jong Ioannis kidan ki boong ba Ioannis ula benderu bahayeng namar kidan ki boong ba ke Mary ke kemi utrai Jesu
ka kalaban don kajing yadai bakha kumta batu try Jesu hak nakaliang ka nakaliang kedok kan mo te ka bomot ba Ioannis ulom kenja persa jong try Jesu te kiong ba pinlap hakani gospel bu Ioannis umjuthok keteng sphangil dia umjong yel dia keteng Ioannis wong ta usnran bo it the Lycian talk ni gospel sphang Ioannis bulong asausin sphang Ioannis bulong ta usnran bo Jesu it te ngan chupuli kum ka gospel Ioannis kelnong barfui kedekot banyo tangan chupuli mo kong namar kata utau senran nya ubau Jesu uda it ong hau Petrus ulong try pleng anu kum tau Simon Petrus baulo yo sngo baulong try ula panpo dalaga jankup bat ula penno ila di syakaduriau kini gede hadian bau try Jesu la mi pat tigini ki senran nyungut kentop Ioannis Petrus bat kiwe jelit khwai do no sya gale ditong do khan no sya gale ya ki perkhat balakut ki tu try Jesu wan mi pan harut ke duriau Galilea Ioannis utho eka da ka kerteng ke Tiberias jadi ke ju kamde ke duriau kalong kenja pung tang ba ke jinghe te kala long ke duriau te badu Ioannis ubotho ini gospel wam taken dau try Jesu la wan la dan te harut duriau ki kedang ia persyang bantong dok ha nantam ngat kanu kanurun dong try Jesu to peno kejar syakaman sekali yang mungkin mau dan lagi latong pat la dap semam kedok ha teu Ioannis usa itu badeu try Jesu teu Petrus mar yetip ya katau nomor ki siapin jan tu mo ki khoi dok ha ada ka jan kup lejong usu no be si bum bum tu ban ye kundu try Jesu mo la kemen ten new Ioannis bo tho sphang ila di wong nomor katau to senran ye bo Jesu uda it wong hau Petrus ulong try pleng tikini kidai ki jingtip ki bakat to ni sphang Ioannis ki ba uniu nong tho jong ni gospel but ngin saya peteng pat hakawai pat ka tayo bangin puli sphang ke ba kani ka gospel ka tho ki bynta ki babun ki ba ka tho lani ngila ban ongkum ka kimat ki bokong san jong ni gospel banang tu ngin sedang pat banyat kawai hadin kawai kadanong mo te ho haki jing tho jong Ioannis hakani gospel ki don ki ba kerpang bha ki ba uthomu ki ba mlap haki we pat ki gospel ko mangini ong na sedang but kata ka jing long kerpang kalong ba dei na ka mi na kata ka jing ya dei jong try Jesu bo Ioannis bo ulong khamajan Ioannis yu te ki don ho sa Petrus ba Jacob ru ki dei ki senran ki bo try Jesu uju kham pen i kerpang ye ki ba kiwi senran umpeni kum ka ba ulai kiu sholom jong ka jing keladur kita bangyong ke English ke Mount of Transfiguration te ditang Ioannis Petrus baru Jacob ki ba yo bani lang bom try Jesu bani i ta jing keladur try Jesu te hakapor balit bo try Jesu leit sholom olive ban kren si fangi singi bakhado kabangi puli ho Matius arsan lani gospel Marcos khatlai mo bo kiu sholom olive u khot saungut na preng jongki tadu Ioannis Petrus Jacob bodu Andrew ye kata tho do Marcos ha ka lenong bakhat lai ka khot lai bat sau mo lenong bakhat lai ka khot lai bat sau to ngan puli ka tu tapi ka dan ka jinglong kerpang jong Ioannis sangni namar ba na preng ginong tho gospel ditang mo mar Petrus tu shim tho gospel tho da sithi te ditang Ioannis badan lang kanika group jong kitu gi bo try Jesu ukham pen i ki bakham kerpang
dengan puli itu gospel Markus kelunong bakhat lai khot ka ban lai bat ka basau te kat bau dang syong hau lom ki olip hamar persya ke temple u Petrus badu Jacob badu Ioannis badu Andrew kele keli jar yu to yethu hangi tatatar mo te gini ki saungut ki dana to kapor te Matthias pat utho nong bar sau khot ba ar hang tu syong bet ki sinran ka bomut kede geju ke jing kren ke jing ye kren prajisu hau lom olip nong bar sau ke khot ka ba lai te habau dang syong halor ulom ul ki olip kisenran kilawan hau jar kidaong te thu angi lano kini ki nong te kade keju hi ke jingja mo te kadan kata ke jinglong bakham kerpang kebangi Ioannis bat de Ioannis ru be thu ki bakham jeliu sifang traisu de Ioannis be thu bo traisu ong ngau bolong ke jing sai ngau bolong kupu jung ke jing em nga kumta ngau bolong ke jing sisa mo ke jing em bat kalenti de I'm the way ngau bolong kalenti ke jing em bat ke jing sisa I'm the way the life and the truth mo bat kita teter ki bo tradisu kren pinlap tang ha gospel Ioannis te bangi puli bahai kita ngida pusan ngida puli da ke jing kan kata ya ke jing em jungi bangi nang kham itho yo BLEI jungi kham tam yo tradisu ubala penemingi tetu BLEI Kyrkhu ya ke jing puli jungi kabalong Ka Jinglamphrang ya gospel Ioannis tingin sa beteng pat hakateo ka banwan ya ki bynta fer ki babnya ta ka buram ke jong BLEI amen tungin duai ku khpa jingi Pdeng ya ingu me tribe BLEI kan kalat kumni bangin yo banya puli ya kan ka gospel kum ke jing sedang ka gospel Ioannis isnai kanrat nang yalam ki jingmot jing perkhat ki jungi hakitayo ki banwan bakat banginang puli kani ka gospel deng bagani ka Bible study ninang yo ban itho shu try Jesu bolong khon BLEI ulong Messiah bat bangin mat ya kani ka jingim bam jukut ya ka ba molecular how try Jesu try to Kyrkhu wepi na Pdeng jungi be don hangni hoy ikitu baro ro ki ba ya don bynta leng ba ka basngap ya kani ka Bible study ha kani ka YouTube channel jong ka Balang to sngewbha kini ki jingkerpat ki jungi to da map ki pop kirengkang mesyam hingi na bangi pani kini baro ha ka kerteng ka badan bortam ke jong tribe nong penem be jungi u Jesu Christ amen tongin yang nang penwai kerpat bi kan sai semua ban penwai pimat amen semua te